ngadap dah kajing sengongu bat kajing kemen ke bakrau banyu banyak simbenta hakane ka program jong ke Good News TV bala penyat dah kajing samla K.J.P Synod Sepngi bangin pasat hapi ya kajing perkat kibadai nak Ka Ktien ke U Blei kajing sisya baro kibalatho Ka Ktien ke U Blei U Blei unkurku ya baro kinong penyat bat ya baro kibadon benta hakane ke Good News TV bakinang la ban penyat saprang ya kane ke kam ke bakrau na ke benta ban penpriang ya ke jingipha ke U Blei hakabangin beteng biang bat ke jingit ke U Blei ke bejeliu hadu kata-kata ke bamla ban ong ke bamla ban batai manu-manu ru menta kat banginang jam sakatayo ke bakhut lane katayo hakabangin raki ya ka Good Friday pat ya ka Easter Sunday kum taru hakane ka step kadai ka step ke bakrau kadai ka sngi jong ka jing job thiau kadai ka sngi hakabaka jing yap kam don borshu ban yeng ban ya le persa ya uta u bakrau bor halor ke ek baro ka pat pusan hakane ka step kadai ka bor jong ka jing mi pat habangin saraki ya kini kejing krau ke bor bemayan jong kejing mipat ke jong U Khrist tong inyap ken mau menta ya ka wei ke kynja ya ka wei ke benta ke bakongsan ha ke jinget Kristan ke jongi ke ban kata ke balong kum ke jingpla ya ke jingjob jong ke jingim halor ke jingyap ke jing kermen halo ke jing sngosik thang bat ke jing pun urlong ya ke jingthmu jong U Blei ban siuspa ya ukhon penriu tong inyo pusan halor kini kimat khintia ke jingjob halor ke jingyam Ka Ktien U Blei ke yathu ingi kumne ha ke chithi upol ke baningkong sigi Korinth kalunong ke bakhatsan ke khot ke basan ke ong kumne ke jingyam hangno ke jingjob thiau ke jongpha ke jingyam hangno ke sngi ke jongpha ke jing mi pat U Khrist kalapan prapom ya ka bor jong ke jing yap kalapan du bor khot ya ka hakmat ke jing job thiau ke jong ka ba arpat ke jing urlong ke jing yathu ulpa namari kini ke jing jabaro ke be dai ba ke jing im ke jong Jesus Khrist la dep yathu ulpa da ki nong yathu ulpa nadu ki por jong testament ke barim ke jing mi pat jong Jesus Khrist kani kalapan urlong ya ki jing yathu ulpa baro balaya thu ha ka testament ke barim kadapan tik na shisha ya ke jinglong ke jong ta Messiah uba baro kilak mi lenti laslem ladangi pai sa ke jinget ke jong ki jat benri Israel baro sikataru kila juk mi lenti ya ke jingwan jong ta Messiah namalaya thu lupa sa phang jong ha Ka Ktien ke jong U Blei da u nong thu lupa Isaiah khamtam badda ki wei ru kini kilak mi lenti laslem lakha yu Jesus Khrist kimsim la pediang yu ku Messiah menta ula yapru kimsim la pediang yu ku Messiah hendai menta kesni haba ula mi pat kani kaldai ke jing pen pau ya kata ka bor ke bemayan ke jong U Blei ba pen pau hala u jong khon u jong ba ka perthai baro ka i hadu katnu ulong u bakrau ba ke jing yap hi kam don bor hakmat jong namar ula mi pat na ki payam kawai pat ka benta kadai ka bor jong ka jing pen kaladur hangni nginyo i ke jing im ka batmai ha U Khrist lengba ke jing mi pat ke jong U Khrist utarwa hangi ya ke jing kermen jong ke jing im ka batmai ha ke sithi upol sikinong rom kalnong ka bahnri ko khot ka basau lapin kan mau yangi ba kumba ya U Khrist lapin mi pat na ki bayam da ka burom jong pa ngiru ngila ban ya ha ke jinglong batmai jong ke jing im ka sngi jong ka jing mi pat ka de ka sngi jong ka jing pen thamai bor ladangi la yap ha ka jing yat ki jongi tungin mi pat ha kom ka ni ka sngi da ka bor ka patmai kumbala ong upol hangni da ki ba yap da ka buram jong pa ngiru ngila ban pen ban yo ya ka ta ka jinglong jing im ka batmai lada ni sngo thu hadu ka no ka long ka ba kordor kata ka jing mi pat ka jong Khrist hadu ka no ka long ka basisha kata ka jing mi pat ka jong na uta ulom jingtap kini baro
Kishan hakijing mu jing perkat jongi ki banget ban perkat ba U Jisu Khrist ulami pan na ki bayap kalong kabor kaban pentamai yangi iwei pe iwei ba mangiru ngila ban pentamai bor elati dak jinget ke baskem ke jongi hau Jisu Khrist kaba arpat hakani ka benta jong ke jingpen kaladur kalong ladangi kwa ban pen kaladur ilati sya ubre ubat mai bangin yo kata ke jingim ke batmai ngidan kam ban job ya ka pop bat ya ke jingsius ba kaba job ya ka pop bat ke jingsius ba ke jingmi pan ka pen I sya ka perthai ya ke jing job ke bakat du halor ka pop kada terwa ya ke jing map bat ke jingsius ba ya baro gitu ki banget hau bat pen paru ya ka bor U Blei hakaban pen kaladur yangi baro ke jing mi pat kadon ka bor ban pen kaladur ladangi la ban job ki jing ki jing em ke jongi ngila ban pediang ya ki ki babha ki ba U Blei udan ban le ke jing em ke jongi kitahi kita ki bor jong ke jing sius pa ke jong U Blei ke jing em ke jongi bangin pen kaladur ilade na ke jing long barim sa ke jing long ke batmai kawai pat ke benta ke dai ke jing pentikna ke jing penskem ya ke jing em bom jukut lengba ke jing mi pat ke jong Jisu Khrist lakular hangi ya kata ke jing em bom jukut ha kasithi ke banengkong ke jong Petrus kelenong ke banengkong ke khot ke balai laya thu yangi ba ke jing mi pat ke jong Jisu Khrist ke ai pat hangi ya kata ke jing kermen ke ba im ke jing kermen ke ba amla ban pendu no la ai pat hangi ya ke jing yo pateng ke ban pot no lani ke ban du no balabu habneng na ke benta jongi pentikna ya ke jing mi pat ke jongi ha ke jing mi pat ke jong Jisu Khrist ka ba pentik na pat yangi ba mangiru ngin sayo ban mi pat nda haba la penyaso yangi ringkat bat U Blei hakata ke buram ke babam jukut ke jing IT kam ke bakrau bat ke jing pen kubor kumbala tho Matias kelonong ke arpu pra ke dekot ke bakat pra hadu arpo ha ke ba U Jisu IT kam ha ke senran ban penlong senran ni ki briu baro ban kular ban don rengkat rubat ki hadu ke bawai no ke perthai kane ke de ke jingkular U Jisu Khrist don shu ulami pan na ke jingtep hendrai uyai don rengkat bat ngi habeneng bat namar ba don shu ha perthai kumta la pharu ya mynsiem ba ku syakane ke perthai hendrai U Jisu Khrist ubalami pat sim la no yangi kumba ula don rengkat bat kesenran ula IT haki ya ka kam ke bakidei ban le hakaba ula ong bakin let banyalap ya ka ktien ke jong ya ka gospel ke jong U Blei seki benta jong ke perthai baro bat hangta undon rengkat rubat ki hadu ke bawai no jong ke perthai kaneru kade ke jingkular ke bakrau ke ba U Blei ukular yang abat yapi baladangi yat hakadenti jong ke jing shisha kat kum ke jing hikai na ka ktien ke jong U Blei ngin yo ya ke jing don rengkat ke jong Jisu Khrist ngin yo mat ya ke jing don lem ke jong U bat ngi la ha ka sup ni ha ka shitom la ha ki nu ki benta jong ke jing im ngin sngutu ya kata ke jing don rengkat ke jong U Blei ul IT hangi ya ki kam bangin le la ki long ki nu ki jat kam tongin le ya ki da ka jing sungtu ba U Blei ula pen kubor hangi bangin le ya kita ki kam ngin duairu ba ma U undon rengkat bat ngi ha kita ki kam ki ba mangi baro ngithmu ban le kumta habangi pusan halokani ke jing mi pat ke jong Jisu Khrist na ke jing yam dongin yang ha ke jing shai jong ke jing mi pat ngin yang ha ka bor jong ke jing mi pat ke jong U bat ngin sha skor ya kita ki jing hikai ki ba shisha jong ka ktien ke jong U Blei bangin tip bada ka bangi le ya kita baro ngin sayo ya ke jing job ha ke jing em ke jongi dongin pen pena saka perthai baro sapang ke jing mi pat ke jong Jisu Khrist dongin yatho sapang ke jing job ke jong U dongin kelalong ru iladi ki bre ki batmai ha ke jing em ke jongi ngin sakri ru da ke jing shana scam bat da ke jing I to ai bakata ke ju ke bor ke ba
U Jisu Khrist ulayo haba ulami pan na kibayam. Kataru kan songsa rengkat bat ngi bangin la ban penkela ya iwei kibadon saudong jongi. U Blei unker ku yangi baro habangi ya chakmat ha jingim jongi dakabor jong jingmi pan. Ngakwa bat ai ku Blei Easter basuk bakamen bat badap da jingkur ku Blei ya pi baro ki paralot no sngam. U Blei unker ku lang yangi baro nakabantak buram jongu. Amen. Danginya pendam ha jingdwai. Ablay ko pa jong yu bahabeneng ngidap da kajing sngu atrai ba mela IT yu kun ba marwe ujong me ban sayap halo gading phna ban nong ka kuna na ka banta ki pop ku jongi ndrai atrai memsim la ailat ba ka ta kajing yap kan bat no yu ha kajing tap ndrai mela ai u ya ka por bo un mi pan na kajing tap ba kan long pat atrai kajing em ka pathamai na ka banta jong u kajing em ka pathamai khamtam na ka banta jongi to ai ba kan kajing mi pat ka jong u kan hikai yangi atrai bangi ru hakawai kasngi ngin yo ban mi pat kumma u naki payam bangin yo ekata ka jingim ka basuk bat ka bam jukut ka ba mehi atrai melakular na ka banta jungi baro ki banget ki basane hame ki babut ik jing hikai ki jongme bat ki bale barabor ya ka mon ki jongme map ablei ki pop ki jongi bat don rangkat bat ngi hakan kasngi ka bakrau baro ka wei habangin yo ban le kemen na mar ki jing job thiau ki jongme sngawi ki jing twai ki jongi ma bi ki pop ki rang kang baro Ka Ktien Jesus Khrist ni pan. Amen.